baroh bniah baroh ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng New Year hangne ha ka Balang Presbyterian Mawroh ka jong ngi. Ka program ka long kumne, nongïalam Reverend Lyndan Syiem, nongïalam jingrwai Mister Emlyn Ngap, i organist Mister Philbonwell Nongsiej, nongpule snam wa duwai Mister S Thongni, ngin sa ïoh ïa ka jingrwai kyrpang na ka choir jong ka jingïaseng samla jong ka balang. Ngin lum ïa i jingainguh bad i nongduwai jingainguh i long i Tymmen Basan Aiborlang Wanswet. Ngin sa ïoh ïa ka jingpynbna bad i nongkren i long i Tymmen Basan jong ngi, i Tymmen Basan Kyrduh M Ramsdang. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka step, ngin ïa pyntem ïa ka jingduwai. U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai ba me la kyrkhu ïa ngi ha ka snem kaba la dep, 2025. Ba ngi la lah ban pyndep shibun ki kam jong ka balang, ba ngi la lah ban pyndep shibun ki kam ki ïing ki sem ki jong ngi, bad ha ki jingim ki jong ngi shimet shimet ruh. Ngi ainguh ba me la kyrkhu ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ki ksiew ki ksiewtun ki jong ngi. Me la kyrkhu ïa ki kmie ki kpa bad ki mei pa ïeit jong ngi. Shisha ngi la mad ïa ka jingpha sbun ka jong me. Bad don ko Trai kiba la mad ïa ka jingsngewsih, ka jingkhlad na kiba ïeit ba thoiñ, kiba la mad ïa ka jingpang jingshitom. Mynta ngi rung sha u snem u thymmai 2026, ka lynti kaba ngim pat ju ïaid, ngi kyrpad ba me men don ryngkat bad ngi ko Trai ha kane ka snem kaba thymmai, bad ha kine ki 12 tylli ki bnai kiba ngi dei ban ïaid lyngba. Ngi wan ha kane ka sngi kaba nyngkong jong u snem thymmai ban mane ban shakri ïa me ha ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me. To don ryngkat bad ngi ko Trai, bad ki bynta baroh jong ka jingshakri ka jong ngi, bad ki nongïashim bynta baroh ruh. Ngi ainguh ba me ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong ngi. Ïa kine ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa shakri ïa U Blei, ngin ïa rwai ka jingrwai ba 514, bad hadien kane ka jingrwai katkum ka program ba la pynbeit, nga kyrpad ïa i Mister S Thongni, dkhot komiti balang, ba in sngewbha ban ïalam ïa ngi ha ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingduwai. Ngi dem ha khmat jong me Trai ban ïaroh ïa me khlem wai, snem ba thymmai me la ai ba ngi ïoh ban pdiang mynta. Ka jingrwai ba 514. Ngi dem ha khmat jong me Trai ban ïaroh ïa me khlem wai, snem ba thymmai me la ai ba ngi ïoh ban pdiang mynta. Ïalam, ïalam, ïalam Trai ïoh ngi bakla. Katba ki sngi ki nang ïaid, A Nongpynim to ïalam. Snem ba thymmai ngi la ïoh, tang jingduh ïa me ngi ai. Ngi kwah men nang ïalam, ba ïa ka ngin ïaid lyngba. Ïalam, ïalam, ïalam Trai ïoh ngi bakla. Katba ki sngi ki nang ïaid, A Nongpynim to ïalam. Sngi ki her ki mareh seh, A Trai ïalam beit ïa ngi. Lynti eh la dei ban ïaid, da la ki tuk kin ïa ngi. Ïalam, ïalam, ïalam. ki nang ïaid ha nongpynim to ïa nga. Lyngba jong kane ka step, da jingisynei to pynshlei, bad ha mynsiem jong ngi, pyndonkam ka la jingai ïa nga. Ïalam, ïalam nga ïohi bad nga. Katba ki sngi ki nang ïaid ha nongpynim to ïa nga. Shuwa ba ngin ïoh ïa pyndatla la khmat U Blei ngin duwai. Sngew ka ktien ba im ka jong U Blei. Ngi kylli ki dkhot na ka ktien kaba im ka jong U. Na ka kitab Jingduwai Salm kaba 101 haduh 5. Bad na kajuh hi ka kitab 103, 101. Bad na Gospel jong u Mathaios, 6 lynnong, dkhot katto katne tylli. Lukas, 13 lynnong, katto katne tylli ki dkhot. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. To ïa kynmaw sngewtynnat ïa U Trai, phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen. To wan ha khmat jong u da ka jingduwai. To tip ba U Trai u long U Blei. Long ma u ba la thaw ïa ngi, bad ngi long ki jong u. Ngi long ki briew jong u, bad ki langbrot ka jaka phlang jong u. To rung sha ka khyrdop jong u bad ka jingainguh, bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. To ainguh ïa u, bad to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u. Da ba U Trai u long babha, ka jingisynei jong u kan eh bymjukut. Bad ka jingshisha jong u pateng la pateng bynriew. Salm 103 u ong kumne. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad baroh kaba ha nga, ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Ngan khmih ïa la ki khmat sha ki lum, namar ban wan ka jingïarap jong nga. Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai ba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Un ym shah ba kan khih ka kjat jong me, uta u sumar ïa me un ym samthiah. Ha khmih, uta u sumar ïa ki ser un ym samthiah lane ïohthiah. U Trai u long u nongsumar jong me. U Trai u long ka jingkah jong me ha ka kti kamon jong me. Wat kyntiew ki, wat kynshew ki spah ïalade ha ka khyndew, ha kaba ka bam ka khñiang ka sarang, bad sha kaba ki nongtuh ki pynpei ki tur. Hynrei kim kynshew ki spah ïalade ha bneng, ha kaba kam bam lymne ka kñiang lymne ka sarang, bad sha kaba ki nongtuh kim pynpei lymne kim tuh. Naba ha kaba long ka spah jong phi hangta ruh ka long ka dohnud jong phi. Naba kata wat khuslai na ka bynta kaba la shai, naba kata kaba la shai kan khuslai na ka bynta la ka jong. Ïa ka sngi ka biang la ka jong kaba sniew. U Blei un kyrkhu ïa ki kyntien ba la pynsngew ha kane ka por. To ngin pyndem ïa ka duwai. A Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei U Trai jong ki met, U Trai jong ki mynsiem kiba im kiba kordor ki jong ngi. Aïu eh ïa me A Blei ïa kaba pynïoh ha ngi ïa kane ka step jong me mawjam nyngkong jong kane ka snem kaba thymmai 2026. O A Blei, ngim lah khlem da phai tieng ïa ka snem kaba rim, ïa ka jingkyrkhu eh ka jong me, ïa ka jingim ka jong iwei pa iwei. O, don hapdeng jong ngi kum ki nongïing nongsem hapoh ka balang kaba mad ïa ki jingduhnong kiba ïeit ba thylli jong ki, ba mad ïa ki jingpang ki jingshitom jong ki. Trai, nga duwai kyrpad ha kane ka snem kaba thymmai 2026, ngin ïoh pat ïa ki jingkoit ki jingkhiah ha ki met ki jong ki da ka jingkner ka kti ba sbun ka jong me. Trai, ngi ainguh ïa me ïa ka jingïalam ka jong me, ïa la ka jong ka balang ka jong me ha ki lynter kine ki snem kiba la leit. Duwai isynei ïarap ruh ïa ka balang ka jong me kaba la ïaid shaphrang kane ka snem ha ka jingïaid bymtip ka jingïakum ka balang, ha ka jingïaid ka bymtip ka jingïaïuwei iwei kum ki dkhot jong ka balang ka jong me. Kaei kaban jia, kaei kaban long, ko Trai, hynrei me hi me long U Trai bad U Nongpynim jong ngi. Me tip ïa kaba la shai, me tip ïa kaba hynrei me tip sha ki bymjukut bymjukut, ko Kynrad. Ngim lah ban buhrieh na khmat jong me, ko Kynrad, ïa kiei kiei baroh kiba ha ka jingim ka jong ngi. Ïa kaba ngi trei ngi kam, ngi ïaid ngi ïeng, ngi shong ngi sah, ko Kynrad, ha ka sla pyrthei. Kynrad, ngi duwai ngi kyrpad, ko Kynrad. Ngi isynei ïa me hi men kyrkhu kyrpang ïa ka jong ka balang ka jong me. Haba me kyrkhu ïa ka balang ka jong me, me kyrkhu ïa ki dkhot jong ka iwei pa iwei baroh. Ai kti ba sbun ki jong me. Ïalam ïa ngi, A Blei, na kawei ka sngi sha kawei pat, haduh ba ngin ïa pdiang pat ïa ka snem kaban wan 2027. Kynrad, ïa ki kti kiba sbun ki jong me. Ngi buh kti, ko Kynrad, ïa kane ka snem hi baroh kawei. A Blei, kyrkhu ïa ka balang ka jong me ha ki bun syrtap ki jong ka, ha ki jingpynïaid ki jong ka ïa ki projek bapher bapher jong ka balang ka jong me. Isynei ba kan long ka jingjop ïa ka jong ka balang ka jong me ha kane ka snem 2026. Kynrad, ngi duwai kyrpad. O, don ki khun jong ka balang ka jong me kiba long, kiba la klet ïa ka jingshakri ïa me, Kynrad. Ïa kaba kyntang ka jong me ha ka snem kaba leit noh. Ngi skhem, A Blei, ïalam ïa ka snem kaba thymmai ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong ki ruh. Da ka jong Mynsiem Bakhuid jong me, ïa ka dohnud hapdeng jong ki, ba kin pdiang ïa me kum u nongpynim nongshupra jong ki, ba kin pdiang ïa me kum u nongïalam bad nongpynïaid ïa ka jingim ka jong ki. Kynrad, ngi duwai ngi kyrpad, to isynei, Kynrad, ïa kaba men kyrsiew pat ïa ki na ka jingïohthiah ka jong ki ha ka jingkynnoh jong kane ka pyrthei. Kynrad, ngi duwai, isynei, nongpynshai jingmut jong ki ruh kumjuh. Kin ïohmad ïa ka jingpynim ei jong me, kin ïohmad ïa ka jingktah jong u Mynsiem Bakhuid jong me ha ka jingim ka jong ki shimet shimet. Kynrad, ngi duwai ngi kyrpad na ka bynta ki lyngkha mission jong ka balang ka jong me, Kynrad, ha baroh lai tylli ki lyngkha mission jong ka. A Blei, ngi duwai ngi kyrpad, to pyrsad da la ka jong ka Mynsiem Blei ka jong me ha kito ki thaiñ, ha kito ki shnong ki thaw, ha ki ïing ki sem ki jong ki. Ngi skhem ba ha kawei ka sngi ngin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong me ha ki nongïing longsem ki jong ki. Bad kan long ka jingkyrkhu bad ka jingshad kmen ïa ki angel ki jong me ha bneng. Haba kawei ka mynsiem kan phai bad kan kylla kaba mut sha me. Trai, to isynei kaba me kyrkhu ïa kawei pa kawei ki kam jong ka balang ka jong me. Ïa kane ka snem hi pa kawei kan long ka jingkyrkhu kaba na khet bneng ka jong me. A Blei, isynei ïarap ïa u jong shakri sa khyndiat por sa ïa ban ai ka khubor sdang snem jong kane ka por kaba mynta. Kynrad, me kyrshan ïa u jong shakri jong me. Ai bor ïa u ko Kynrad. Ba kan long ka bor ïa ngi, kan long ka bor ïa u shakri jong me ban ai ka khubor sdang snem jong ka snem 2026. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan ba da map noh ki pop ki ryngkang ki palat ngi shem ha ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Mister S Thangi, uba long u dkhot komiti balang jong ka balang ka jong ngi, iba la ïalam ha ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingduwai. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka jingshakri ka jong phi ïa ka kam ka jong u. Nga ïeng ha kane ka por na ka bynta jong ka Balang Presbyterian Mawroh ban pdiang sngewbha baroh sha kane ka jingïaseng, ki longkmie, ki longkpa, ki paralok samla, ki hep ki barit. Bad ma phi ruh kiba khmih bad kiba ïohsngew ïa kane ka jingïaseng lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ïa ki dkhot jong ka balang Mawroh bad ïa ki para bangeit na kiwei pat ki balang kiba ju don ryngkat bad ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Bad nga shim ïa kane ka kabu ban ai jingkhublei snem thymmai ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. To phin ïoh mad ïa u snem 2026 jong ka jingkyrkhu na U Blei, jong ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingdap ka jingbiang, ka jingroi ka jingmanbha ïa phi bad ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi la ïoh ïa ka jingïaseng duwai shiteng synñia ha ka jingkylla na u 2025 sha u 2026, bad mynta sa shisien ngi ïoh ïa kane ka jingïaseng ban shakri ïa U Blei, bad shen ngin sa ïoh ïa ki khubor lyngba ka jingduwai bad lyngba ka jingbsa na ka ktien ka jong U Blei. Te mynta nga kyrpad ïa ka choir jong ka jingïaseng samla jong ka balang ba kan sngewbha ban ai noh ïa ka jingduwai kyrpang ha kane ka step. Hadien kata ngin ïoh ban lum noh ïa ka jingainguh. Hadien ba la dep ban lum ïa ka jingainguh, nga kyrpad ïa i Tymmen Basan jong ngi, Tymmen Basan Aiborlang Wanswet, ban pynkyntang ïa ki bad ruh ban sa ai ïa ka jingpynbna. Ngi duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid, bakhuid ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Ka jingmut, ka burom bad ka jingïaroh ka long tang sha me bad sha me hi. Namar me long U Blei uba ïoh ïa ka burom kaba ha khlieh tam eh. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ïa kane ka sngi kaba nyngkong jong kane ka snem kaba thymmai 2006. Da ka jingisynei ka jong me bad da ka jingïalam ka jong me, ngi la ïoh ban jam sha ka sngi kaba nyngkong jong ka snem kaba thymmai. Haba ngi kyrteng dien ïa ki snem kaba leit noh, snem kaba rim 2025, ngim lah than da ainguh ïa me ko Kynrad ïa ki jingkyrkhu kiba me la theh ha ka jingim ka jong ngi shimet shimet, ha ki rympei ïing Khristan lyngba ki kam ki jam ki jong ki. Bad na kita ki jingkynshew jong ka snem kaba rim, ngi wanlam ha kane ka por kaba long ka jingainguh snem thymmai. La shisha ko Trai, ki jingai, ki jingkynshew ki wan lum, ki wan lah ha kane ka por, ki long kiba rit eh na kita ki jingkyrkhu kiba bun septap kiba la theh ha ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Namar kata ngi wan ban buh kti ha khmat jong me ko Trai, ba men isynei ban pynroi ïa ki ba kin long kiba 30 shah, 60 shah bad 100 shah. Bad ngi duwai ruh haba ngi jam sha ka snem kaba thymmai, ngi duwai kajuh ka jingïalam ka jong me kaba ïalam ha ka snem kaba rim, ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Khamtam ngi lah ban pynroi ïa ka jinglong bad ka jingim na ka sngi sha ka sngi, naduh ka sngi kaba nyngkong jong ka snem kaba mynta bad ha ki arta jong ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad lyngba kine ki jingkynshew kiba long ha kane ka por. Ngi duwai mynsiem ban pynkhuid ïa ki, ki long ba bit ban pyntreikam ïa ki kam ki jong ngi kiba bun septap ha ka liang jong ka lyngkha mission, bad kumjuh ruh ïa ka jingtei ïa ka multipurpose building. Na kine ki long ka jingkyrkhu ïa ka ban pyndonkam burom ïa ka kyrteng kaba im ka jong ngi. Trai, ha kane ka por ngi wan ban buh kti ruh ïa u shakri jong me, i Tymsan W. L. Nongstad, iba don ka bynta bakhraw ban sam ïa ka khubor snem thymmai. Ngi aiti ha khmat jong me ko Trai, pynsleh bad pynkut bor na Mynsiem Bakhuid jong me, ba kata ka khubor kaba me la pynshon ha ka dohnud ka jong u ko Trai, kan long ka jingkyrkhu mynsiem ïa ngi baroh kiba don ha ka saw kynroh jong ka ïing ba kyntang ka jong me. Kham kyrpang ruh ko Trai ïa kito kiba sa ïoh ban peit bad khmih ïa kata ka khubor snem thymmai lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ngi aiti ka por ka dang sah ka sngewthuh ka jong me. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai bad pan ïa me baroh. Amen. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka choir jong ka Jingïaseng Samla jong ka Balang kaba la ai ïa kato ka jingduwai kyrpang. Ngin ïaid ha snem thymmai lem bad U Trai. Ka long ka khubor na ka bynta jong ngi bad ka long ka jingkhot ïa ngi ha kane ka jingïaid lynti kaba thymmai ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi, ki samla jong ka Balang, bad ka jingshakri ka jong phi ïa ka kam ka jong U Blei. Ka jingsngewnguh ruh ïa ki ushers kiba la lum ïa ki jingainguh bad ïa i tymmen basan Aibor Lang Wanswet iba la pynkyntang ïa ki, bad kum u secretary ba la ai ki jingpynbna ki jong ka Balang. Ha kane ka por, para bangeit ba ïeit, ngin ïohsngew noh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ka khubor snem thymmai. Hangne ha ka balang baroh ka jong ngi, ha kane ka jingïaseng ba nyngkong jong u snem, ngim ju khot nongkren na shabar, hynrei na pdeng ki nongsharai jong ngi, na pastor, na ki kynhun basan ngi ju ïeng na kawei ka snem sha kawei ka snem ban bsa ïa ka khubor kaba nyngkong jong ka snem, ba kan long ka jingtei mynsiem na ka bynta jong ngi kum ka balang. Bad ha kane ka snem 2026, ngi la pynbeit ïa i tymmen basan jong ngi, i tymmen basan W M Ramsdang, ba in bsa ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ngi sngewkmen tymmen basan ïa ka jingpdiang jong phi, ïa ka jingpynbeit jong ka program committee, bad ngi duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ba phin ai ka khubor kaba U Blei u kwah ïa ngi ban sngew kum ka balang na ka bynta ka jingïaid lynti ïa ka snem 2026. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 509. Bad hadien kata i tymmen basan in sngewbha ban sa shim ïa la ka jong ka bynta. Ha me A Blei la ki mynsiem, ngi ai ban long jong me to shim. Da ka jingïeit ruh ngi dem kumne ba sdang kane ka snem. Ka jingrwai kaba 509. Ha me A Blei la ki mynsiem, ngi ai ban long jong me to shim. Da ka jingïeit ruh ngi dem kumne ba sdang kane ka snem. Pynkylla ruh ïa ngi A Trai, ka jingmutdur da nang pynshai. Da ka jingïeit ngin ïa dem kumne ba sdang kane ka snem. Katba dang im to men ïarap ban neh ha me ha ban la ïap. Ba da ka dohnud khlem jingrem, ïa Khublei ruh kane ka snem. Kumne nang leh ki snem ki sngi, A Blei pynbeit ma me ïa ngi. Ba ha u neh ngin ïoh ïashem ha kaba ym ju kheit ki snem. I pastor ba pynïaid ïa kane ka jingseng, iba long ruh chairman jong ka balang jong ngi. Ki nongsharai baroh kiba lah ban don ha kane ka jingseng. Ki dkhot jong ka komiti balang. Ma phi ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit. Nga shim ïa kane ka lad bad ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist U Trai. Ba ngin ïa ban mad ïa kane ka snem kaba thymmai bad ïa ka jingïaid lynti jong ngi nangne shakhmat da ka jingïalam ka jong U Blei. Khublei shibun pastor ïa ki kyntien kyrkhu kyrdoh jong phi naduh mynnin ka miet bad phi la kyrshan ïa nga. Bad ruh ïa ki rangbah, la buh jingduwai ban kyrshan ïa nga ruh ha kane ka jingkren. Nga ngeit haba ngi wan ha kane ka jingseng, bun ki ban samthiah bad ki ban ïohthiah ruh ha por ba nga dang kren, namar ngi bit miet. Te hynrei ngan ym kren jrong, ngan kren kat kaba lah ba ngan lah ban bat ïa ka ktien jong U Blei. Bad ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga shim kum ka jingïasyllok bad ka jingkren ha kane ka step bad ha kaba sdang jong kane ka snem 2026. Ka long na ka kitab jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 6, bad ka dkhot kaba 16. Jeremiah, lynnong 6, dkhot kaba 16. Kumne u ong U Trai: To ïeng phi ha ki lynti bad to khmih, bad kylli shaphang ki lynti ïaid kiba rim, ha kaba don kata ka lynti kaba bha, bad to ïaid ha ka, bad phin shem ïa kaba jahthait ïa ki mynsiem jong phi. Hynrei ki la ong, ngin ym ïaid ha ka. To ngin duwai. A Blei, ngi don ha kane ka ïing kaba khuid jong me, ha kane ka sngi kaba nyngkong eh jong kane ka snem 2026. Ngi don ha kane ka por ban sngap ïa ka ktien jong me kaba men kren hapdeng jong ngi. Ka kyntien baroh kaba mih noh na ka shyntur kaba thied jong u shakri jong me. Ka long ka bor na ka bynta jong nga nyngkong, bad ïa ngi baroh kiba ïohsngew, bad ïa ki khun kiba ïeit jong me, kiba peit lyngba jong ka YouTube channel jong ka Balang. Kyrkhu ïa ki jingkyrkhu baroh, ba ka ktien jong me kan mih da ka bor. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi dang duwai. Amen. Kat nang rakhe ïa kawei ka snem thymmai sha kawei pat, la nang khati ïa ka rta jong ngi ha kane ka khyndew. Ki khyllung, ki khynnah, ki samla, ki la nang san ha ka rynïeng, ha ka jingstad, bad ha ka jingtip ïa U Blei. Ki rangbah bad ki kyrmen ruh ki la nang san, bad ruh ki la nang noh arsut. Kum ka Balang ngi pynpaw ka jingsngewlem ïa ki longïing longsem kiba la duh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ ki jong phi ha kane ka snem 2025. Kaba la dei ban jaw ummat haba phi la duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi. Don ki longïing longsem kiba mad ïa ki jingpang jingshitom, kaba la pynlong ïa phi ban khuslai, ban pyrkhat na ka bynta jong ki. Bad don ruh ki para bangeit jong ngi kiba dang don mynta ha ki ïing jingsumar, ban ïoh ïa ka jingsumar kaba la bat ïa ki. Ki don ki longïing longsem ïa kaba ka jingorpait ka la sdang ban rung bad ban ksam, ban pynjot pynbra ïa ki longïing longsem jong ngi, bad ruh ban wanrah ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut shuh. Ki don ruh ki longïing longsem kiba ka jingwan rung jong kine ki jingsniew kiba rung ha kine ki sngi mynta, la ka long ka jingdih kiba pher bapher. Bad ki kmie ki kpa bad ka Balang ruh, ngi sngew ïa ka jingwan tur jong kine ki jingsniew ha ki ïing ki sem, ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ki longïing longsem kiba khuslai ïa ka liang jong ki khun rit. Bad haba ngi phai ïa kane ka snem kaba la dep, bun ki kmie ki kpa kiba phah skul ïa ki khun rit jong ki, kim sngewdon shuh ïa ki jingsngewsih haba kane ka imlang sahlang jong ngi ka la sniew bad ka la pynsyier ïa ki kmie ki kpa. Don ruh ki khun samla kiba ym don shuh ïa kata ka security jong ki, lane kaba ym sngewskhem shuh ïa ka jingim jong ki. Ki pyrkhat ïa ka jingpule jong ki bad ki pyrkhat ruh ïa ka lawei jong ki. Don ruh ki longïing ki longsem kiba ïa mad ïa shibun ki jingeh ha ka jingim jong ki bad ym lah ban jer lut ïa kita ki jingshem jong ki. Bad don ki longïing longsem kiba mad ïa ki jingkyrkhu ki jong ki. Haba ki khun ki kti jong ki ki la ïoh ïa ki kam ki jam kiba bit ba biang bad ban seng ruh da ki jong ki kam ki jam. Bad don kiba dang ïaksai. Don kiba la ïoh ban mad ïa ki jingpynlah ba U Blei u la pynkhiah ïa ki. U la ai ïa ki ki met ki phad kiba koit kiba khiah, ka long ka jingai ei jingisynei jong U Blei. Bad don ruh kiba dang ïaksai mynta ban ïoh ïa ki met ki phad kiba koit kiba khiah. Don ruh kiba la ïoh lait na ka jingshah teh shah khum jong ki bor jong ki jingdum bad ki saikhum jong u bymman, ïa ka jingmlien kaba sniew. Da ju kiba la bynlen bad ïohthiah noh hangta bad kiei kiei jong ka pyrthei. Ïa kaba ka jingshakri Blei jong ki ha kane ka snem ba la dep bad ki snem kiba la dep ka long khriat ruh eh, shit ruh eh. Don kiba la nang kiew ha ka ïoh dkhot, la nang roi ki khun ki kti parum pare. Don ki longïing longsem kiba la tei ïa ki ïing ki sem jong ki, ïa ka longïing longsem jong ki kaba thymmai. Don kiba la poi sha ka burom bad ha kane ka snem kaba la dep ngi sngewkmen shibun eh kum ka balang ba ki khun samla ki ïoh ban kiew sha ka jingpynlong ban pyndon burom ïa ka shongkha shongman jong ki. Bad don ruh kiba poi sha kata. Bad halor baroh jong kiei kiei ka jingisynei jong U Blei ka dang ïai thymmai man ka step bad ka jingai ei U Khrist ka dang biang ïa ngi. U Blei u la kyrkhu ïa la ka jong ka balang kaba la nang kiew ha ka jingdon briew, ha ka jinglong mynsiem, ha ka kam mission, ha ka jingai sha ka kam jong U Blei bad ha kiba bun ki liang. Wat la dang don shibun ki jingïaksat bad ki jingtlot jong ngi. Ha ki ïing ki sem jong ngi ruh ngi dang ïaksat ban beh sha kata ka thong. Kumno ka jingïaid lynti jong ngi nangne shakhmat bad kaei kaban sa jia nangne ngim tip. Shibit kaei ban jia ngim tip. Lashai kaei ban jia ngim tip. Bad ka long tang ha ka jingisynei ka jong U Blei. Jingwan jong U Trai ruh ka la nang jan. Kumne u ong U Trai, to ïeng phi ha ki lynti ba tohkmie bad kylli shaphang ki lynti ïaid kiba rim, ha kaba don ka lynti kaba bha bad to ïaid. Ha kawei ka sngi don ar ngut shi paralok. Uwei ba nang kham sor, uwei ba nang kham nongkyndong. Bad ki la ïaid ha kata ka surok hapoh sor. Bad kynsan kynsan uta u paralok ba nang wan na nongkyndong u ong, phi ïohsngew ïa ka jingsawa jong kita ki khñiang bad ki put ba sawa ha kane ka lynti ïaid jong ngi? Uta uba nang sor u ong, me khlem dei lei. Katne ki jingsawa jong ka horn kali, katne ki jingïabun jong paidbah, katne ki jingïabun jong ki briew ba ïaid ha kane ka surok, me ong ïohsngew ïa ka jingsawa jong kita ki khñiang? Bad uta u nongkyndong u ong, ale ngan ïalap ïa ki. Bad u la ïaid hangta, u la krait ïa ki phlang u la hangta. Bad u la sei hangta ïa ki khñiang. Bad uta u nang sor u ong, kumno me ïohsngew ïa kata ka sur jong kita ki khñiang kiba ïaid bad ba don hangta? Bad uta u nongkyndong u shu sngap. U ong, ai nga ki pisa kutia jong phi ba phi don. Bad uta u nang sor u shu ai beit ïa kata ka pisa, ba pisa kutia ba u shu ai beit ïa u. Bad ki la ïaid kumto, ka dang sha shi ka sha la. Bad ynda la poi kham hynnin biang, u la shim ïa kata ka pisa kutia bad u la bret ha madan. Uta u nang sor ban ïohsngew u la ring kata ka pisa, ka ring, ka ring, kata lun kata madan. O, kata ka pisa ka la hap sha mo? Ong uta u nongkyndong. O, phi ïohsngew seh kane ka jingsawa jong kane ka horn, ka jingpynbriew kane kane. Ong, hooid, nga ïohsngew ka jingsawa jong ka pisa. Bad uta u nongkyndong u ong kumne, haba ka dohnud jong phi ka don ha kano kano ka jingpyrkhat, bad ïa kata phin ïohsngew. Bad ma ngi ruh, haba kano kano kaei kane kaba don ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa kata ngi ïohsngew. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, kumne u ong U Trai. Don kiba dei ban ïohsngew. Kawei na ka jingsan kaba kynja mynsiem ka long ban sngewthuh lane recognize ïa ka sur ka jong U Blei. Bad ka kitab Jeremiah lynnong ba 6 dkhot ba 1 haduh 6 ka ïathuh tang ka jingmaham lane kata ka warning ïa kane ka jingjot jong kane ka Jerusalem bad ïa ka nongbah jong ka. Hano ngan kren ba ki briew jong nga kin ïohsngew, ong U Blei. Ka jinglong mutlop jong ki briew ha kine ki sngi kiba mynta ruh. Bad teng teng haba ki kmie ki kpa ki kren ki khun, ki khun ki long mutlop bad kim sngap ïa ki kmie ki kpa. Ka dkhot ba 10 jong kane ka kitab Jeremiah ka ong kumne, hangno ngan kren bad ngan phla ba kin dup ïohsngew? Ha khmih ka shkor jong ki ka long khlem otsher bad kim lah ban sngap. Ha khmih ka ktien U Trai ka long ha ki ka jingbeiñ, kim don ka jingsngewbha ha ka. Kata ka dei ka jinglong ba ki shkor jong ngi kim ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei bad ïa ka khubor ka jong U Blei. Jeremiah u ong, to ïeng phi ha ki lynti. To ïeng phi ha ki lynti. Mynta ngi ïeng ha kane ka 1 tarik jong u bnai January jong ka snem 2026. Bad ngi ïeng hangne bad ngi peit ïa kata ka snem kaba leit noh bad kane ka snem kaba thymmai kaba ngi nang ïaid. Long kum kato ka crossroad, lane ka lynti kaba pait palat, kaba bun ki lad bad ki dong kaba ngim tip kumno ngin ïaid. Bad haba don kata ka jingmaham, ka don ruh ka jingma ha khmat. Bunsien haba don ka jingmaham, ka dei ban don kaei kaei ha khmat. Bad balei ki jia ki accident ha kine ki sngi? Baroh ki tip. Bad haba phi ïaid lynti phi ju lap ïa ka jingthoh accident prone area. Lane kane ka jaka kaba shu jia ki accident, dei namar kata ban haba husiar ban peit haba ïaid ha kane ka lynti. Hynrei bun kim peit ïa kata ka jingmaham bad ïa ka jingthoh, ki ïaid katba mon. Ka jingim jong ngi kum ki Khristan ruh, ki lynti jong ngi ki pait palat. Ki crossroad jong ki kmie ki kpa, haduh ki pyrkhat ïa ki khun, ki pyrkhat ïa kine ki khun. Bad dang ha kine ki khyndiat taïew kawei ka longïing longsem kaba mad ïa kine ki jingeh kaba ïakynduh kum ka ïing ka sem, ki ong, ngim tip shuh shano yn phai. Leit shane, lane leit shane, yn phai shane, lane shu sngap kita ki jingbatai kaba bun. Bad ki poi kita ki crossroad kaba ngim sngewthuh shuh shano yn ïaid, shano yn leit. Shano ngan buh ïa u khun jong nga ba un leit pule, shano ngan buh ïa u khun jong nga ba kan leit. Ki bun ki crossroad lane kita ki lynti kaba pait palat ha ka jingim jong ngi kum ki kmie ki kpa. Ki don ruh ki crossroad ha phi ki samla. Ynda la nang ïaid kata, nang ïaid, nang ïaid kata. Ki don kita ki crossroad ha ka jingim jong phi, kumno ngan leh? Kaei ka career jong nga kaba ngan ïaid nangne shakhmat? Bun ka pyrkhat ka pynlong ïa phi. Bad ka pynkyndit ïa nga ha kawei ka sngi haba ngi don ka jingïakynduh lang bad ki samla. Ka don uwei u khun samla u ong, hapdeng jong kita ki crossroad lane hapdeng jong kita ki lynti kaba nga ïeng, nga sngew ba nga long marwei. Nga sngew kumban shu shim noh ïa lade. Hynrei kata ka khun jong U Blei, ka khun samla jong ka balang jong ngi, ka ong ka ktien jong U Blei ka ai ka jinghikai. I crossroad ha ka balang ka jong ngi. Nga ïathuh shuh ïa kaei ka jingjia kaba ka balang ka ïakynduh ha kine ki sngi. Ym dei da ka balang jong ngi bad kylleng jong kane ka ri jong ngi. Jingïakynduh bad ki crossroad kiba hap ban ïaid. Ngi ainguh ïa U Blei ba hapdeng jong kita ki jingmaw jingthut bad hapdeng jong kita ki jingthut. Ong ka dkhot kaba 21, namar kata kumne u ong U Trai, khmih, ngan buh ki jingjynthut ha khmat jong ki paidbah bad ki kpa bad ki khun kin ym ïa jynthut ha ki, u pawnarjan bad u lok jong ki kin ïa jot. U Blei u buh ïa kine ki maw jynthut ban saiñdur, ban pynphrang ïa ki pyrkhat jong ki, ym dei ha ka easy road lane ka lynti kaba suk. U buh ïa kine ki maw jynthut kum kita ki crossroad kiba ngi ban peit ban pynbha ïa ka jingim. Bad ka jingkylli kaba mih, kaei kaba U Blei u thmu haba u buh ïa kine ki maw jynthut? Hato U Blei u kwah ba ki briew kin kyllon, kin thung khamo hangta, kin jot? Bad teng teng mynta la sdang ban mih bun ki speed breaker. Mynta mo stei syrko syrok nyahu, haba la jia mynta ki jingjia accident kumto. Mynta la mih speed breaker. Mynta tang shu jia kano kano jia mih speed breaker. Jia kano kano jia mih speed breaker. Jia kano kano speed ka kali mih speed breaker. Bad ka ktien jong U Blei ha kane ka step ba khot. Ba don u speed breaker ha ka jingïaid lynti jong ngi. Ngi hap ban ïeng. U Blei um kwah ïa lade ban jot. 2 Petros 3:9, Ïoannis 3:16. Ki jingjia ba u Pharaoh u ïakynduh, kawei ka khlam hadien kawei pat. 10 tylli ki khlam kiba U Blei u pynjia ïa kato ka nongbah. ngi kynmaw ïa kito ki 12 ki klam. Bad ka jingkylli kaba mih mynta, balei ba U Blei um ai beit tang kawei ka klam ba kan kut noh kata ka jingshitom? Balei u ai kawei hadien kawei, mih kawei hadien kawei, haduh khyndai tylli? U Pharaoh um kylla. Ka jingthmu jong U Blei ba u buh ïa uto u mawjynthut ha kato ka jaitbynriew ka long ba u Pharaoh un kylla ban pyllait ïa ki khun Israel. Bad hadien kato ka klam kaba 10, haba U Blei u la shynna ïa ki khun nyngkong jong ka jaitbynriew. Bad ki khun Israel ki sniew. U Pharaoh u ïeng ha ka lynti ba um kwah ban pyndem. Lymne ha ka lynti kaba bha. Kane ka wanrah ïa ka jingbitar jong U Blei bad ïa ka jingjot ha ka hima jong ngi. To ïeng phi ha ka lynti, sngap ïa kata ka sur jong ka jingkhot. To ïeng bad to kñi. Mynta ngi la ïeng na kata ka lynti bad ngin khmih pat nangne. Khmih sha kata ka snem kaba la leit noh bad kylli shimet shimet, kaei kaba nga la lah ban pyndep? Bad bun ngin ong, ym pat lah pyndep. Ym pat lah. Lada kylli ïa phi uwei pa uwei, hato kata ka jingthmu jong phi, ki plan jong phi, phi la lah ban pyndep lut ïa kita baroh? Jingïaid lynti jong ngi, ngi hap ban ïaid, hap ban ïaid. Naduh Egypt, U Blei u la buh ba la ong ba ki briew ki la im ha ka jingmane blei thaw. U Blei u la ai ïa ka hukum ban ym thaw blei thaw lade lymne ïa ka dur kaei kaei ruh. Hynrei ki briew kim sheptieng. Ka kitab ba 2 Ki Syiem, ka lynnong 17, dkhot 33, 34 ka ong, ki la sheptieng ïa U Trai bad ki la sheptieng ïa ki blei jong ki, katba kum ka rukom kita ki jaitbynriew. Haduh kane ka sngi ki la leh kum ka rukom kaba mynshuwa, kim sheptieng ïa U Trai lymne kim leh kum ka aiñ jong ki. Jaitbynriew bad ka ri jong ngi, ngi dang ïai mane sah ïa ki blei thaw. Ka mut satia ban pynïeng ïa ka dur jong kaei kaei hangne ban mane ïa uta. Hynrei ngi thaw blei thaw ïa lade ba long pyrshah ïa ka hukum jong U Blei. Bad kane ka dkhot kaba 20 jong kane ka kitab Genesis, kitab Jeremiah, ka la long ka ïathuh ïa ngi, ka ong ïa kaban lei ban poi ka jingïohi na Sheba. Bad u pai ba thiang na kane ka jngai. Ki jingaiñuhthang jong phi kim long kiba pdiang hun, lymne ki jingkñia jong phi kiba pynsngewbha ïa nga, ong U Blei. Bad nga sngewrem ïa lade, ïoh ba nga shakri Blei ryngkat bad kita ki blei thaw kiba don ha ka jingim jong nga, kaba nga dang thaw blei thaw ïa lade. Bad ngi tip ïa kaei kaei kaba ngi pynlong Blei, ïa kaei kaei kaba ngi mane, ïa kaei kaei kaba ngi pyrkhat, tang ïa kata, tang ïa kata, tang ïa kata, kata ka la long blei thaw. Ka jingsarong, ka jingsngewstad. Ba dei tang ma nga ba lah, kaba ñiewbeiñ ïa kiwei kiba don ka jingsngewrit, kiba kwah burom bad kumta ter ter, ngi thaw blei thaw ïa lade. Bad ka ktien jong U Blei ka ong pynkhuid noh ïa kita ki blei thaw. Isaïah 30:22. Bad phin pyntngit ïa ka jingsuid ïa ki dur blei lypa ba la mut, bad ïa ka jingsop ïa ki dur blei ksiar ba la saiñ. Men bret noh ïa ki kum ïa kaei kaei kaba san, men ong ha ka, to khie leit noh. Ko blei thaw, to leit noh. Suid ïa kata ka dur kaba la mut da ka rupa. Suid ïa kata ka dur ba la sop da ka ksiar. Bret noh ïa ka. Ong ka ktien jong U Blei, to khie leit noh. Ka khot ïa nga bad ka khot ïa ngi ban ïeit ïa lade. Ban examine ïa lade, ïa kane ka jingïaid lynti jong nga, ïa kane ka snem ba la leit, bad kita ki snem ba la ïaid noh. Kaei ka jingpynkhreh ka jong nga, bad kumno nga long. Ki samla, ki hep ki barit, pynmlien ïa lade ban im ïa ka jingim kaba tip briew tip Blei. To ïeng jot, to mih na kiba ïap, U Khrist un pynshai ïa me. Bad kane ka dkhot ka ong ruh, kylli shaphang ka lynti ïaid kaba rit. Kylli shaphang ka lynti ïaid kaba rit. Kano kano ka kam dei ban don u nongprat lynti, lane uta uba la long experience, lane uba la dep tip. U nongai buit, u nongai bor, u ban batai ïa phi. Bad mynta ha kane ka snem kaba thymmai, ka komiti kaba thymmai kan don. Ka jingseng kynthei ka don la ka jong ka bynta, bad ki don la ka jong u nongai buit ai bor. Ka jingseng samla ka don la jong u nongai buit ai bor, jong u advisor. Ka jingseng khynnah ka don. Bad ïa kano kano kaba ngim tip ngi hap ban kylli. Ngim lah ban shu leh stad ïa kumto. La kano, la kaba ngi la mlien ne ngi pat mlien. Bad ka kitab Deuteronomi ka lynnong 32 ka dkhot 7 ka ong ne. To kynmaw ïa ka sngi kaba men barim, to pyrkhat ïa ki snem la bun ki pateng bynriew, to kylli ïa la u kpa, te un pyntip ïa me, ïa la ki tymmen basan, te kin ïathuh ïa me. Hap ban kylli. Hap ban kylli shaphang kata ka lynti ïaid kaba rim. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ïa phi ki khun. Phi ki khun, kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ngim lah ban shu leh stad ïa ki khun. Ngi hap ban kylli na ki kmie ki kpa, kaei kaba ngi dei ban leh, kaei kaba ngi dei ban leh. Bad hap ban kohnguh ïa ka jingkohnguh jong ngi. Jingshakri Blei, jingshakri ha ka kam jong u, u Khrist u dei ban long pateng halor baroh. Ki sermon kiba long katkum ka ktien jong U Blei bad ki jinghikai jong U Trai. Kaei kane ka jingkylli shaphang kine kiei kiei kiba rim. Bad ngi i ha kine ki sngi kaba i shyrkhei ka jingïalam bakla jong kiba bun ki dang long ba bakla. La ha ki jingïalam ïaroh kaba te ki ong ka praise and worship. Bad ngam ong ba kata ka praise and worship ka dei kaba bakla. Hynrei nga ong ïa phi ba hap ban peit bha ki jingrwai kiba kumno phi rwai. U Paul u ong ngan rwai da ka dohnud bad ka jingshaphang lynti. Wat rwai da ka jingsngewsih. Rwai da ka dohnud bad ka jingshaphang lynti. Duwai. Duwai da ka dohnud bad ka jingshaphang lynti. Naba ki briew jong nga ki la klet ïa nga, ki la thang ïa ki jingiwbih ka jingthala, bad ki la pynjynthut ïa ki ha ki lynti jong ki. Ha ki lynti ïaid kiba rim, bad kin ïaid ha ki lynti khlaw, haba ki bym ju ïaid. Ong Jeremiah 18:15. Ka lynti kaba bha. Kaei kaei kaba mih kaba bha na ka mynbarim, ïa kata to ïaid. Kaei kaei kaba mih na kaba bha kane ka snem kaba la leit noh, ïaid ïa kata bad buh ïa kata. Bad kaei kaei kaba sniew, ka bym seisoh lane ka bym myntoi, ïehnoh ïa ka shatei. Bad kylli ïa ka lynti kaba rim bad ïaid ïa ka. Lynti kaba bha. Ym ju don old fashion haba shakri ïa U Blei. U Jisu u long u juh mynnin, mynta bad shaduh kumjuh. Don ar lynti. Kaba khim bad kaba kylluid. Kolosai 1:10 ong, bad phin ïaid kumba dei biang U Trai ïa ban pynsngewbha baroh da kaba seisoh ha ka jingleh babha baroh bad da kaba nang roi ha ka jingtip U Blei. Ïaid ha ka. Ngi sah sa katno sngi mynta, la ïaid 12 baje, shiteng sngi la dep ïaid kane ka 1 tarik. Ngim lah shu saw, don lei ba dang thiah, ba pat thiah ruh mynta. Shiteng sngi jong 1 tarik jong u bnai January ka la ïaid. Sa katno sngi ngin ïaid ha ka lynti jingïaid jong ngi ïa U Blei. Ngi la don ki jingkut jingmut. Ba ha kine ki sngi ba ki mynnin miet ki la don ki jingmut, oh, snem ba thymmai te ngan leh kumta, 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 kumta. Bad kawei ka nongthoh ba khraw ka ong ba bun kita ki resolution jong ngi lane bun kita ki jingkut jingmut jong ngi kaba ngi ïa kut jingmut ha kane ka snem kaba rim 30 tarik December, bad ngi sdang ban pyntreikam ka ha ka 1 tarik jong u bnai January, bun ki kut noh tang ha u bnai February, March shiteng. 80% na kita ki jingkut jingmut jong ngi ka kut noh tang ha u bnai February, u bnai March la ran biang shatei, ran biang shatei. Naba U Trai u ithuh ïa ka lynti uba hok, hynrei ka lynti uba pan kan sa tuh. To khmih bha ki kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. To ïeng ha ki lynti ba to khmih. Bad kylli shaphang kita ki lynti ïaid ba rim, hap don kata lynti babha, bad to ïaid ha ka. Bad kaei ka jingkular ka jong U Blei haba ngi ïeng, haba ngi khmih, haba ngi kylli, bad haba ngi ïaid sha ka jingkhmat. Bad ka ktien jong U Blei ha kane ka dkhot kaba 16 ka ïathuh, kin shem kaba jahthait ïa ki mynsiem jong phi. Hangne ka jingsngewthiang, jingsngewhun na phi ban mad ïa ka jingjahthait ïa ka mynsiem jong ngi, kaba la lynga, kaba la pisa, kaba la khuslai, kaba ym tip ïa ka lynti jong ngi, kaba ym tip ïa kata kaban leit. Hynrei haba ngi buh ïa kita kiei kiei baroh ha ki kjat ka jong U Jisu, bad haba ngi ïaid ha kata ka lynti ka jong u, u ong, phin shem ïa kaba jahthait ïa ka mynsiem jong phi. Katno ka jingkit jong ngi ba ngi la kit ha kane ka snem ba dep. Ha la ka jong ka jingïashem, jingïashem ha la ka jong ka jingïashem, jingïashem la ka jingkit, jingkit jong ngi. Don kiba ngi kit marwei ïa kata ka jingkit kaba khia ha ka jingim jong ngi. Don ruh kiba ngi ïashare, la ngi ïathuh lem ïa ki paralok kiba ïeit jong ngi. Don kiba la jahthait noh na kane ka jingïaid lynti jong ngi. Bun ngi dang ïaksaid. Lada ngi la ïeng bad khmih ïa ka, bad kylli shaphang kata ka lynti ïaid, bad ba ïaid ka U Jisu u ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi, to hikai ruh na nga, namar nga uba lei lui bad uba rit ha ka dohnud, te phin shem kaba jahthait ïa ka mynsiem jong phi. Bad kaba kut jong kane ka dkhot kaba 16 jong kane ka text kaba nga la shim, bad ki la ong, ngin ym ïaid ha ka. Ka jaitbynriew kaba bymman, ka jaitbynriew kaba bym kohnguh, ka jaitbynriew kaba bym mane ni thaw, ka jaitbynriew kaba sngewkhraw, ka jaitbynriew kaba bym pyndem, ka jaitbynriew kaba sngewlah ha lade, ka jaitbynriew kaba sarong. Bad U Blei u la buh ïa ki turoi ban put, ban pynsawai ïa kata ka warning ka jong U Blei ïa kata ka jaitbynriew. Bad ki la ong, ngin ym sngap, ong ka dkhot ba 17. To sngew, A Bakhyndaw. Ha khmih, ba wallam ïa ka sniew halor u riew paidbah. U soh ki jingmut jong ki keiñ, naba kim shym la shahshkor ïa ki ktien jong nga, ki shaphang ka hukum jong nga ki la kyntait ïa ka. Bun ki rong ton ki jong ngi, lane kata ka jingphai jong ngi, bun sien ki bakla. Bad bun sien haba ngi bakla ïa ka jingleh jong ki, teng teng ngi poi ha ka dead end. Bad ha ka jaka kaba nga sah nga, bun ki kali ki sah put hangto, ka dei ka dead end namar pat connect ïa kato ka lynti shatai. Rong ton ka wanrah ïa ka dead end. Blei ba ap, Blei ba dap da ka jingim, u dang pdiang ïa ngi ba la ngi long ki bym kohnguh. U phah ïa u Khun ba kha marwei, namar ym don kawei ruh ka mynsiem ba u mon ba kan jah noh. Ka bynta jong uwei pa uwei Khristan ban wallam ïa kaba la jah noh, ka long ban wallam ïa ka mynsiem jong U Jisu. U Blei um ju phah ïa ngi ha ka wrong direction. Um ju phah ïa ngi ha ka wrong direction, lane ha kata ka lynti kaba ngi dei ban leit ïa kaba bakla. U Blei jong ngi u long barabor ha ka right direction, lane ha ka lynti kaba dei ban leit. Para bangeit, sdang hangne ban ïaid ïa katai kaba shakhmat. Ha khmih, nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. Ko Blei ko Kpa jong ka bneng, ngi ainguh ïa me ba phi dang ïakren ïa ngi lyngba kane ka ktien kaba im jong me, kaba khot lang ïa ngi baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien ba im ka jong me, ba ngin ïeng bad ba ngin khmih ïa ka lynti ïaid. Bad ngin kylli ruh ïa kata ka jingïaid lynti ïaid jong ngi kaba rim. Bad lada don kano kano kaba bha, ïarap ïa ngi, A Trai, ba ngin lah ban ïaid ïa ka. Ba ki jingkular jong ngi ki long kiba thiang kiba skhem. Bad me la kular ruh ban ai ïa ka jingjahthait jong ka mynsiem jong ngi. Blei, nga duwai ba me sa ban kyrkhu ïa kane ka khubor, ba baroh kiba ïohsngew ha ka ïing jong me bad kiba ïohsngew ruh ha kiwei pat ki bynta, kin ïa ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Kyrkhu ïa la ka jong ka balang bad ïa ka jingïaid lynti jong ka nangne shakhmat, ka lah ban pynkhraw ïa ka burom me ha ka khyndew. Sngew, A Blei, ka jingduwai jong ngi. Map klet noh ruh ïa ki pop jong ngi ba bun. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi dem, ngi duwai, ngi pan. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la sngew ïa kane ka khubor na u hi lyngba ka ktien kaba im ka jong u, Jeremiah 6:16, ban kylli shaphang ki lynti ïaid kiba rim, ha kaba ngi don ki lynti kiba bha. Bad haba ngi ïaid ha ki ngin shim kaba jahthait. Ba ngin ym jah lynti ha kane ka snem, hynrei ba ngin shah ha ka jingïalam ka jong U Blei ha kiei kiei baroh. Khublei shibun, te Medicine W.M. Ramstem, iba la ai ïa ka khubor. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka jingshakri ka jong phi ïa ka kam ka jong u. Ngi sngewskhem ïa ka jingdon ka jong ki tymmen basan jong ngi baroh, ryngkat ïa i tymmen basan Dr. K.K. Marbaniang, nangtei na ka Balang Presbyterian Mawsynram, ïa ka jingshakri kaba ki ai baroh shi snem 2025, bad ïa ka jingshakri ruh kaba kin ai ha u snem thymmai 2026. Ïa ki dkhot komiti balang ruh kiba la ai ka jingshakri kaba kordor, baroh 16 ngut na ki ha kane ka snem 2025, bad na ka bynta ka snem 2026 ngi la ïoh 21 ngut. Ngi ainguh ïa U Blei, bad U Blei un kyrkhu ïa ki. Lem bad phi, ki nongïalam jong ka jingïaseng kynthei, ki nongïalam jong ka jingïaseng samla, ki nongïalam jong ka jingïaseng khynnah, ki nonghikai skul pynpaw, ki dkhot jong ki komiti bapher bapher. U Blei un kyrkhu kyrhai ïa phi. Phi la shakri naduh mynsiem ha kane ka snem kaba la dep, phin nang shakri ruh, U Blei un nang pynkup bor ïa phi ha kane ka snem kaba thymmai. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i organist Mr. Philbonwell Nongsiej, nongïalam jingrwai Mr. Makjrad Nalynngah, kine ki paralok samla kiba khmih ïa kine ki jingring dur bad ïa ki jingpynïaid ïa kane ka sound bad ïa baroh ki bynta kiba ïadei bad kane ka jingïaseng. U Blei un kyrkhu kyrhai ïa phi. Ngin ïaid shakhmat ha ka lynti kaba U Trai un ïalam ïa ngi. Ngin pynwai noh ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi da ka jingrwai ba 440. Bad hadien kane ka jingrwai ngi kyrpad ïa i tymmen basan jong ngi, tymmen basan Dr. K.K. Marbaniang, ba in sngewbha ban sa pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. To lam ïa nga ha lynti hun, hapdeng ki jingpynshoi bun, ha por ka jynjar bad jingma, Mynsiem Babha ïalam ïa nga. Ka jingrwai ba 440. To lam ïa nga ha lynti hun, hapdeng ki jingpynshoi bun, ha por ka jynjar bad jingma, Mynsiem Babha ïalam ïa nga. Ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i Kpa. Ha khlaw ba shyrkhei leh nga shong, i soh jong ka jingïap ki long. Ha lynti khuid ba beit ba bha, sha ri jong me ïalam ïa nga. Ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i Kpa. U soi tang pop bad ka jingtlot, i kwah ban pynshah ka ban jot. Bad la ki stad ïa nga ban pang, ha lynti hok ïalam ïa nga. Ïalam, to Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ainguh ïa me ha kane ka por kaba kordor ban ïoh ban shakri ïa me lyngba kane ka sngi jong u snem bathymmai. Ngi ainguh lyngba kane ka khubor kaba ngi ïohsngew ha kane ka por lyngba u shakri jong me, kaba ngim lah ban tip kaei kaban jia ha ki lynti ïaid ki jong ngi. Hynrei ïarap ïa ngi, ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba ngin ïaid lyngba une u snem bathymmai. Kyrkhu A Trai kiei kiei baroh kiba ngi la ïoh ban shakri ban pyndon burom ïa me. Nang ïa ïalam ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por lyngba une u snem bathymmai. Ngin ïoh ïa kiei kiei ki jingkyrkhu kiba thymmai na ka khet ka jingisynei ka jong me. Sngewbha A Trai, pdiang ïa kiei kiei baroh kiba ngi la ïoh ban shakri ïa me. Bad ha kaba wan noh jong ka jingshakri ka jong ngi ïa me, te da pyllait noh ïa ngi da ki jingkyrkhu kiba kynsai tam eh ki jong me. Te da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa, ka jingaiei kaba la biang ka jong U Jisu Khrist uba U Khun, lem bad ka jingsyllok bathiang ba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine kin ïalong lem ryngkat bad ka jong ka balang ka jong me hangne ha Mawroh, ryngkat ki balang kiba don ha kane ka ri bad satlak ka pyrthei, naduh mynta bad ha la karta.